Check. Ka kubor ni kubor kedai. Kumno iohsngew ye kesur Blei. Lani hai dua pak ikhtin kumno u Blei u kren. Yengi. Kumno iohsngew kesur Blei. Kira kedai ka kubor. Ngim pulai ye ka shiti ke ba ye ke shiti siginong Hebrew. Kesti siginong Hebrew nong nongkong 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 ngan pulih daka Bible kasih Haleluya Hebrew Karit pelak ni Bible. Kenom nengkong Blei haba ulala kren menhandai hagi kepatemen daki bon Bynta bat hagi bon rukom hagi nongiathuhlypa hagi na gisngi ba khadok ula kren hangi hau Khun. Blei hagi ba bon Bynta bat daki rukom gi ba pher ukren shengi daki kpa ukren hagi kpa jongi daki nongiathuhlypa kenekte gi kpa jingi jing shagim de kpa jingi namar ke konteks gi kpa jingi ka thau yaki gi kpa tamen jong ka judgment riu Hebrew jong ka judgment riu Israel haba Bible kong gi kpa jingi haba ne ke kong gi kpa jingi ka thlum thoi gi kpa tamen kulong kuma jingi man shwa re gi kpa jingi ka thau gi kpa tamen jong ka judgment riu jiu kiba ladon haga testament barim Kemur kumne haga testament berim haga yabla lekno haga testament berim ukren Blei ukren shagido gikpa temen jom kejat penrujiu hagi babon Mynta bad dagi babon ki rukom lamba ki nongiathuhlypa kemur kumne Kaei ke Blei kwah pan kren sha kato kejat penriu ke lekno haga testament berim Blei ula kren ya kata lamba ki nongiathuhlypa Kaei ke kwah pun ong ya ka hagi nongiathuhlypa bar ki nongiathuhlypa ki kren shagi pailang show pailang jong Blei kren shagi tu ki kpa temen Kaei baroh ke nuksa Blei umot ban communicate ban kren ya ke jat ban ruji ya ki kon Israel te ukren no hau Moses or Moses ulong nongiathuhlypa ukren Moses ude unong ubakren ubayeng hapdeng Blei bat ke jat penriu kon Israel bagi kon Israel te Kaei bo Blei kwa ong ka hau Moses baru Moses ukren par Kaei bo Blei kwa ong shaki kon Israel Blei ukren hagi nongiathuhlypa jo kum ki nongiathuhlypa Isaiah nongiathuhlypa Jeremiah Daniel Ezekiel bat kum tak ter haga testament berim David bat bat kum tak ter namar David ro la itibi ubau dei komo udai nongiathuhlypa so kalau ngomne ken haga testament berim Blei kren shagi to gikpa temen da ki nongiathuhlypa kat kon barong henry hakine ki bersngi ba khado Blei kren shengi hello hakine ki sngi ba khado Blei kren shengi ni wala da kenega shangi kemut ka kontes kada shek jak menuju dan reha ka bede ba kene ngila ban ong namar ba Jisu khlan yam ka long na juni namar Jisu khlan yam namata tam ta gijiu u yam namata ka prathai baroh de hakne kisingi ba khado kamut kisingi ba khado kis dang na do
kas ngi makhadu kas dang nadu kas pas nang benengkong mentade kas pas nang ba arhuai sala arjar sa manusia kala long lepa kas ngi makhadu namara ke porbat unong tho egi hebrew tho egi stitch nong hebrew yegane ka stitch nong hebrew la tho eka haga pas nang benengkong haga snam ke ban rupo galak pantam galak panduna rupo san rupunyo rumupra baru nontok si bulu ong kumni ong haki ni gisi bakado mot haga po haga spak sang benengkong galak long lepa ka sngi bakat kisngi bakado baru yongan u nontok si bulu ong haki ni gisi bakado u blei kren shuh shengi dakino itolpa kren shuh shengi kae bo kwa ban ong ini kren wan shuh bagi prophet kren shuh bagi no itolpa kae bo kwa ban kren shingi menta kren le baroh how Chris how Jisu Khun jong. Hallelujah. Mynta ngim donkam shuh ye kinoi thulpa ban ong yengi ke ba ngi de ban le de ke ba ngi Blei ula kren man ini amin git no to bro ong ngim donkam ye kinoi thulpa ka jingkren jong Blei hat lamba kinoi thulpa ka dei ka to ga ya ha ka ba ukris parwan hare na marmata bala wan ukris la wan khon Blei mentau kayak baroh bau Blei kwah ban kren sini ukren yangi ukren shangi dau khong jongu ngim donkam shuh ye kinoi thulpa bakin wan ban oi ban kren ban oi kayak ban dei ban le kayak ban ngim dei ban le Blei ukren direct shingi dau khong jongu kadon ke chinga pher ba khra hadin bo Jisu wan mana kan yang ada Kaei kano ke kubor kano ke message kano ke jiala dan ke jingkren jong Blei haga testament berim kamne ke jingkren jong ha Khun kadai ke jingkren jong lembak ki prophet lembak ki nonturpa ngala dep kren aga Deuteronomy nong baar amin Deuteronomy ga arno banyak khor ba khatsao kabagi kaba ong lada ki briu jonga ye ke bal khota ga kerteng jonga ki panrit de ba kim duai bat ken war ga khmat jonga bat kin phai ne lenti ba bomang joki ngate ngan iohsngew ne beneng bat ngan ma de ki pop joki bat ngan wan prkhya igre joki kane ga khubor jonga testament berim kane ga khubor kane ga message kane ga rukom yala haga testament kane ga jingkren jong ki nongiathuhlypa jong Blei shak itu gibri haga to por da ki nongiathuhlypa kane kamne ga khubor ka bakran shangi do khul halo kane ga khot Deuteronomy nyo khat sa kamne ke ga Blei kren shangi hau khon ju kane ga khubor ka kane ga jingkren jong Blei ya ka jat ban riu ya ki khon Israel da ki nongiathuhlypa mama pilek bat sngak itu jikai nanta le ngasusim tang nuksa katu kani ke Isaya ngam bosan betot no konter ngam bakla ong kumno sngak ngansu pule te naga babu besi kong kumne to ngan shot ngan pule ngaram ne ka ong kum Isaya ong kumne to wat prio try kat badang la ban syam yu to kerpat yu kat bodang hajan ngahapet ka KDNM nomor yo ngab bakla okay Isaya sanbusan kene ga dukot ke bang snow bang hagipor badang khamrit hagipor bang adang sedang bang pule babul ngapoy hagi kitab Isaya kau jar besliang kau jar besliang tuan syek taki okay to nganum pule thot ban ko ngan pule thot ka ba to ga thot ka ba nriu to wat video try
kat badang lapan syam yu to kerpa yu kat bu udang hajan. Kene kedai ke kubor, kene kedai ke jingilap jong beri bompat itu yo Chris. Hello. Yang nung to usia itu Chris. Oh, upat itu yo Chris namar usia don kumba terus pas nam haswa Chris. U isaya itu yo Chris, tip yo Chris. Itu yo kono Blei. Pada kren ni kubor ju tu kau jar besdiam tuan tu dik na kata tu bang ku bakhlem bapim dan kamban pelut dan kisah tu wat yo try kat badang lapan syam yo tu kerpa yo kat bodang ajan haba pi pule gani sngau kumba Blei dan sejinga ba bapin hab ban wat hab banda bana pihak banda leteng ha hab tu bapin post khana bapin yo try haba pi pule ke testament berim kalong kumta ka penmi ye ka tago kom berkat ba Blei don sejinga salan det nangi ba undon ba itu yo Blei undon ba tip yo Blei undon sejinga ba nangi hare pitim em galak kala hadin bu Jisu wan Blei wan ba shom sa ba ni im lem ba ni ba kamong ga shitom man wa yo Blei ban wa yo Blei gede Ngim hap shuh ban post app ban yo Blei. Blei the one pau dok Chris Jisu. Makanya jingilap jong Isaya to what you try. Kat badang lapan syam yu. To kerpa je kat ba udang hajan. Haleluya. Kene jingilap jong Isaya. Kene jingilap ka ba syabar no Chris. Ngam ba kini kimde, ngam ba kini ki bakla. Kini ki day haga portion ki namar ga portion ki Blei ya deal kum to baru breu baru breu perthai. Ukren shigi breu lamba ki no thurpa par ki no thurpa ki le ya ka ba ki ya ka ba bhatam ka ba ki laban le haga portion ki. Ngam ba ka bakla ngam haga portion ki ka day kum to ga lati. Hare ngimla ban shim ni khot bat nam ta ban lap ani hani si dak ni khot na ngi klet ye bo Jisu le ngi klet yo Jisu ngi klet ye ke ba ja ye ke bo Blei le ho Chris Jisu arja sam shwa ma to kubor jinga ga ni ke por ga kumno ngin iohsngew ye ke sur jong Blei ngin iohsngew ke sur jong Blei ngin le pha lada ngi kenmao yo Jisu ngin le pha ban bat ngin nang ban batai khambai ga Bible lada ngi kan mau yo Blei ubawan how Chris ukon Blei kat khot ba ar gom hare hagini ski ba khat man ta Blei lo kren shangi how ukon jong kamot kano ka jingkran jong Blei yangi hello kano ka jingkran jong Blei yangi ka ba shabar no khon kata kam ni ka sur no Blei hello kada ka sur kabami naki prophet naki no tulpar naki sur kaba kada sur ka bomde yengi namar ka sur kaba Blei kren kada be how Chris Jisu ala pa no bigine we what haga testament kabrim ka don ka sur kaba Blei kren how Chris taba ta kada ki jingkai kaba kajingkai kaba jong kajingkai kaba jiliu ngina pe ye kata hanre ka don hanre ka sur ka bo Blei kren ka de na bom jukot shabom jukot how Chris Jisu ban Mynta isi bakhat namar bo Blei ku khor Blei lo wan ba ka ege be baroh ka bo Blei ku aban ong singi ula dem ong lot how Chris Jisu hello ka ege baroh bo Blei ku aban ong yengi Mynta ula dem ong lot ye ka how Chris Jisu badadang ku aban iohsngew ka sur Blei kaba bhatam kaba ngila male kade ngile ban pe ke ege bo ong how khon jo but da kata ngin interpret ngin batai ye ka sur jong Blei cleansing bakla hello haka ngan pure haka kitab jong Jeremiah okay kitab jong Jeremiah ladangam haka kot anam balak boy kitab Jeremiah wala kowe okay kat khot ka ba
sorry. An pulin lot khot bla boy. Hakmi kismi ken wan ong drive ngan thao yo jutang lo thamai bat ke ying Israel bat ke ying Juda ro kumjo om gum na ga jutang ga bangala pelombat ki khpa jengki hayo kismi ke bangala walang yiki daga khti jonga na ri Egypt kata ga jutang jonga ya kata ga jutang jonga bal pelombat ki kila penpai kila penkheng wala da ngalong ukurim jongki kare Bible I was an husband unto them on try long probably lie herekeni long kata jutang ya kebangangan pelong bagi Israel hadir juga itu kisi on try bangangan bu iki anjonga ha ubri we shopo jengki bangan tho ya ki ha gadono jengki bangan long Blei jengki baki kilong upai lang jonga khot bala usau ka bang ban batai tekin om ya batai tekin om hikai upara marjan ya upara marjan kinom hik weipat unom hikai weipat upara daga om totip yo try namar hagita gisni ki baroh kin tip yana ong try nadu ubaritam hadu bokrotam nabangangan ma begi pop jengki but ngan om ken mau show yaki pop jengki lanoro kalau sao kong kan sepoi gisni hagaba ngim kam show uno bribun batai ngi khamur kumni kisin kin poi ujarnya ong kisin kin poi hagaba kin sepoi hagaba ngim kam show yaki prophet ban batai ngi ban oi ke ke bangide ban le ban batai ban hikai ngi kumno ngi ban le kisi kin sapoi om Jeremiah la de pule ke ne jo age station of Hebrew la de pule ke ne jo ke jing tho jong ke jing kren jong nong jong Jeremiah haga shiti jong sigirong Hebrew no baspo hallelujah kalau ba oh sorry nong ba kalau ba pra khot besipo kene long jutang ni ke bangala pelong baki namar no tho sibru kren ye ke bo Jeremiah ong ngan pelong ye ga jutang bat ke ying Israel din gitu si ong tra bat ngan bo ye ki ngan bo ye ki anjinga ha ubri bo shopo jing jibo jibo khat ki bat ngan tho ki dong no ki bat ngan long Blei ki long pai lang junga bat kin om donkam yono bon batai ye ki ban hikai ye ki daga bo ong totip yo try daga bong totip yo try namar baroh ki kintip yang nado bokrok nado berita nado bokrok tom nama ngalo ngangan map yegi ngale isna yegi jing bom hok jki bat yegi pop jki bat yegi jing palang jki nganam kan mau show on try so Jeremiah itu pa bong ka sepoi ke por ka ba ki bru kim non kam show yo nong batai yo nong kren na ka banta jki banong lekum ne totip yo try pide ban tip yo try kane ka monjo Blei pide ban tip yo try tip ye sorjo o snow ye sorjo pimban kam show hagita ki sni ong Jeremiah kan sapo ga por hagita ki sni pimban kam pinom don kam show ye gida gi breu ye ki no pata ye ki teachers ban heka ngi ke o Jeremiah ong namar baroh kin itho yanga ola banga ong kin itho yanga Pitim dem habo non tho Hebrew tho ikni ubatai Jepang ba kumno kani kata ke jing tho jobu Jeremiah kalajia hadir mo Jisu wan da ke jia po ke jing ipat ju ke jing pendep kata ke bo Jeremiah ong la pendep ya kata ke bo Jeremiah ong ki bru ke se itho yanga ba kim don kam shu yo no hikai batai ki kata ke ski kalajia how Chris Jisu habo wan baru kip igi pop jong perteh ba eki baru mi pat na ke jing te bu job ke jing ya kata de ke kalimat ka bala pendek ya ke jing thok jong Jeremiah ya ke ibo Jeremiah ong but Mynta ngitip yo try hello Mynta ngitip yo try na do bari na do bakra ngitip yo try kata kamut ba
Kecing ong jorom ya kamat bangim donkam shuh ya ga balang ngim donkam ya ke pastor ngim donkam ya ki nong hikai hapo jong kemeru Kris. Ukhlem ong ya kata ka ya laga jong kata ka don laga jong ka Bynta jangka ngi donkam buat iki nong ithul paro iki ya gitu ki sau serta jong ke Jisu nado ki apostol ki prophet ki pastor evangelis ki pastor ki badai ki nong hikai ni don kam ni kita baru ki bau pol ong ye gitu ki sau serta haga met jong Kris hare kene ka bang hikai pi mata kam kedau kam keren je kam keren je aki badai bat